Kajing yang ding kulmar jong ki brio klam da perkhat ya ki weipat ki para brio bat ki jing tha wa em kala wan ra e kajing sha penjat ya ka wei ka Ïing hapo ka Shnong Tiniang bat na kajing postat ka ding ka balak klang kala bam do ya borok ka wei ka Ïing lam bat ki jing don jing em kani kala jia ha ka khat saw trek rampang araja arpusan ha ka por kumba khat ar baje no phaiski bat kani ka ding kala por jan borok ka wei ka Shnong Tiniang henry don bok balala ban tem no e ka ding baklang na ka jing wan poi ki kali plip ding na katanat fire and emergency service layo jing tip bakate ka Ïing ka bala Ïing kari ka jong ka kong Juliana ndongsi usordar ka Shnong Tiniang uba kersan bor marsiang bai ulaong bola lap ya kate ka jing jia Pluh ding kat baudang wan na nongstan ha ka bawla yo i baka Shnong borok ka wei kala shu tedam lut bat omla shu ban yo i a hadin bawla lum jing tip la sham batam ka wei ka Ïing ka bala Ïing henry borok ki jing thung jing tabat ki ding ki set bala sumar khnang kila Ïing lut nakaliang wei rang ba nong song Shnong uli thu bawla yo i baning kong e kadai na kadaw bala don ki Thang Ñiut penban kendet kensan ki thilit deng gila kem kensan syaki benta jeng ki plang sanyum bat kalapur borok ko Shnong jingjia te nakaliang chonga namar banga tangwan nong stoin tengam tip kat no baje ka jia dai ka banga poi hang ni ha Shnong kala ngala poi ha ki sibaje te ngala lap bakla chutdem bai paro si Shnong te ngam tip ngathrai kat kum ka jing ya thu jong ki nong Shnong kabamot ba namar kala don ka jingjia bala Pluh koi ka Ïing hang thia jrong te ki ong ba ka por khat ar baje ka jia ka ba Pluh ka Ïing te ngatharai ya ka por ba jia ka ka jingjia ba Pluh ka lum kabamot ba ngatharai haki khatwai siteng la ni khat ar baje kumta te tangkatahi namar ba hakpor ki Ïing de tangkawai kabala sha Ïing ka ding tangkawai hendrai kini ki kaba penjot menta ka de ki ding ki kse ki ba ngila sumar hakini ki senam porosi kata rei kaba penjot ka de ki ding ki kse ki bangila sumar apeng jungi kum ki trai jaka ti katahi sunsar te la de phut sunsar te la de phut dai alai ki galap ning kong mo film te chu ki try buning kong ki chu thang Ñiut din kali erba no ka chu ke ka ding ta la them sure ta hi yo Ïing ana don em bam sao em don ba man sao pat tip hadu menta kita ba man sao tengah tram don kala barok khoj la Ïing like no stang kitiar nomor kitiar te kila laban ya seda ki ba te tang ya Ïing hi bro ko te kala julor kali plibding ka poi hang ni ar baje thrai kita hi ar baje ki bon poi arteli kali plibding Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya